ngi klem ong tang parakasi ring ong parakasi pi lara kani ka ktien kala ke imbiang nang ni smat kan sup ba pin le eno no kam ban pen be ye ke jinge la ni ban wan ra ka jinge so tho jumut parakasi ban restore bang ya kata ka good virtues ka jong ka jai bru ko jing ka bangi don haki pon men chwa jai bru jing ke tali ke e ke burom ni ndi mata kam don chu ka jing burom ni perhap be tangil di ngalabiang el di labiang nanya kali ngayang padang serok du kam le tambang so ka biang ni tadi kini kalong kum ni nama kam don chu kata ka jing perhap be burom mar kalian kadai ka jing persang jong ni biang leng ba ka revolution ban wan ra ya kata ka jing long ban pen pai biang ya kata ka jing long ka ba kum ka jai bru ndi ban ong ban pen ya her pen ka jai bru nomor ka bible ka hi kai gum it yo paramajan kum bayala dia tela nang rephrase kata kat khot kan long it choil dia it yo paramajan larang ampak nang ban it yang di kum dengan it pi baju larang ampak nang ban buram di kum dengan buram pi baju tato kam dei ban hapan sedang kadang ka jong charity begins at home kabumut iki jingong babahangan hapan sedang sha naledi ya ki jingong babah ke bangin ai sigi brio ke bangin troa sigi we yin hapan sedang sha naledi kum ka jat brio larang nyim panang ban it paramang nyim panang ban ya buram paramangi tekan niru ka we ke benta juga revolution te ya kita ki jing artian ki bapidon ki apprehensions ki bapidon no pilo apprehensive ni la so ngila laring giwen bo pi ong la mo ban rat ek bam sap ngila laring ikan ma weta ka jing kren jo ma khai vali we ni ki popular philosopher wong ba if society accept corruption as normal te ngimla nei laring ngim accept ya ka corruption as normal ngila ke te ka de ngi bam de ban priang ya ka bam sap la ka long hasno ma tha la ka long haki jaga bang trei la ka long haki nugi bentang ngi de ben yeng persa ngide ban la ngim de ban don ban ong bang ngim la ke te namar kata ka daw kala di kapor la kalong yi ki san per ya ki seng san per thai leni yo pat baru kai ban pet ban khmi ya ki brio ki badon shisha ya kata ka jing trang ka jing angnut ban shakri ka chapri ki brio ki pro ha ka perkhat ka perlan namar ngim la ban ong bangin ya le pada ka wei pat kalenti like no tangda ki nya ki jutang ki bangin ya sei lingba ka jing tip ka jing shampang ha ka jing dor ba thawai bangin thawi ka wat bangin dawa na ka sorkar India ngangit wat ka sorkar India ru kai i baka jela ka jing ta kamdon ni kita kinomi khmat ki bala ban pen smong thu haki ya ka jing don kam ju paidbah chongkari ka jing tekla di kapor ya ki paidbah bat kham tam nga so ka di ya ki seng san per thai ban shimbe ka wi karai baka ta kalong kum nu ba pin screen ma ban kiar iki priu ki beri ki contractor ki businessman bakin ile election bakin ai ticket ni ki party jungki nama phimla ban khang election ketika demokrasi boro kila menile ni iki priu ki bakum kita ringam ong ya boro malak bandon pa priu mana bodi businessman ri ubadon ke jing shampang bo ubadon shisha pat ikamen si man shakri ka ja priu kumuta hang hentai kidon ngim ong tending haban pek pat ikini ki priu ki bon be ta ka jing thu ban shu penlong ya ka politics ka kam khai